Kubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke Hill State People's Democratic Party uba KP Pangyang mentak sengi ke arpusan terik ujileo arajar arpusau habaya keren berkinong tho hubor ulaya tho pakaseng kan sa syong perkhat bat kinya trailang bat ke Garo Land State Movement Committee jong kerilong Garo Hills ulaya tho ru bakum ke kinhon kinyai bot din bat ke sarkar India uba pangyang ulay thoru bakiladet banlaj IT ye ke jingtho sa sarkar India bat kimpat yo ye ke jebab namar ka donno kaniga election ke HSPDP ka khotru ye ki weipat hisengsan perthai bane trailang wala da kamdei ka mat ka baki dawaru shishu la banrap ru da ka baong baki seng bahalang ki pher tang na ka kerteng henry ki don ye ka ju ka thong ban trei bat ki mat trei kam jong kiru ki don lepa haka ju ka phang perkhat namar ka jaj benreu jongi ka don la ka jong kariti ka dostor bat kermen bah ka wei ka sngi nyin sa yo hiban sinshar dalade yarade la benrap uba pangniang Syong perkhat yang ni kawai kalau bagi summit ni ka suggestion sya sarkar pemapilayo titik mantan lembaga ni ka jingtho chungi dia juga forum lekren ya ka jire chongi ka HSPDP ka jingdawai ka India State but ka dire bat ka Garulan State Movement Committee jong karilum Garo Hills ka bangile don ka jintrelang plus slam ba dia ka niru dang ya kendu agi kisi ngisa penlong ya ka jing yalang jong kini ki atli party but ki wi stakeholder hadin gane ka liur kwa bakan wan ka mariang kum ka post right te ya kani ngin yai trelang but ngin yai move sya sarkar India ka bade ki issue ka ba mangi ki atli ki stakeholder ni laya soi bun tali ki nomor ndam bat mentangi don ru hagane ka senjuk MNFN no ka ba ngai na kaleng jok kiru ki sakhot ni executive committee ani sakmat bat kum bangi jule malakasnen ni sia kendu bat ha report ni sa pentibru ya e ba ni don program ban ya sakmat ya kani ka ba ngi dangwan men hakane ka swag election ni submit lang tingla submit lang leng ba ki stake holder ki barat ha capacity jong ka MNFN riya kani ngi pariyo kanu ka communication ka bak inform na kaleng chong ka sarkar India kala bandai na marba ni don kini ki election ni don campaign election dan na kaleng jong u no yalam jungi ha gere bak kane ka federation jong kini ki jingdawa state kaleng dari India nei wala pentib yang ibangi sa budin ban na kada na milenti ba kan don ka executive bagi don ka executive committee ha gere kane kamru hadu mentangi don tang kumni Garulan movement jongki bat jongi rei ni kerpat ru bat ni khot ru ya kajing kersanlang jongki wei pat ki political parties wala kamdai ka issue jongki wei pat ki political party mar ngai skam bagani ka issue kum balong po Garo Hills oi ka ki political parties ki ba fer ang to ngai ki don ki member apo ka chakri jongka Garulan State Movement Committee kidon ki seng balang hang to kidon ki nokma hang to kidon ru kita ke bengi ong ka mother union hang to mo tengi ru apo kane ka badai jongi ka party jongi ru ngi skutanat ban ong ba ki siap herang ki teng le pin lepai haki constitution na ne haki matrikam jong ki seng balang ba fer he mo athai fit kli na ka no ka seng balang ko HYC kum ka ke siu mo kilong ba kalaron lupa hakaju ka phang prakhat mo wa kum gani ke jai benri ke jong iru ire ba ka badan la ka jong ka identity ka badan la ka jong ka jing long kerpang ba kiru kidon ya ke chu hi ban yo hi ha ko ke si ya ka bos cha ka ba kerpang kum ka jai benri ka ba kerpang la da fiku ke jing kli halor ke issue jo ke jing rit muka geographical you know mo jungi area te pinpai ya ka state Sikkim mo kalong tang kung gawai ka erstwhile Khasi district jungi yani ka Jainti Hills district pinpai ya ka jingdon bri hang turu pinpai tang jingdon bri hopo ka Mizoram mo
bat ke jing he jong ke area jong ka nang ta phin pe je ke jing he jong ka state goa bat ke jing don jong ka te nang ta ka taw ha ka tu ka bangi bu ye ke ne ke jing dawa ngila dat don ki justification ye kita berkhoj bakat no ka he ka Meghalaya jongi kan no ka he ka Sikkim kan no ka he ka state goa bat kum ta te ka question man ong ba balai ba ni phe biang habalari it does not arise at all